MeghalayaPost.news. Hiar ngut ki start pulih hau-hau lani ki astronaut ki bakun thup ia ka Sunita William baru ubach Wilmore ki bala sakut la kumba khyndew bnai tam halor ka International Space Station menta ka step ki lalapat banwan pai bad Hiar suk syak pyrthei Hadien bakaling sun hau-hau ka spacecraft SpaceX Dragon capsule kala Hiar ka basuk ha ka por light teng menta ka step ha ka duriau jong ka Florida hajan jong ka Taila hasi hakane ka jingwan pai syak pyrthei jong ka Sunita William baru ubach Wilmore la sendran langru yaki daunik hauk badu Alan sendre grab yonki ki balalit cha International Space Station hau benai na opera arja psau hagajing persang bani yarap baniok pen pai biang sya kasla pyrthei ye kitegi arngut ki astronaut ki balas akut nadu benai jeliu arja psau laban kedau baka Sunita William baru batch Wilmore ki lalet cha hau ISS hau benai jeliu arja psau tang na mentah prasngi hanre nakadau gajing thutno haki benta jong galing sun hau ka Boeing Starliner ki lahap ban sakut no hakate ka hau la kumba khyndew bnai wat hapdeng gajing persang ki babun nakaliang ki bor jong ka National Aeronautic and Space Administration lane NASA hakane ka jingwan Hiar biang syaka pyrthei jong ka konhun crew 9 ka bala simpor kumba khyndew kan tai lasaki ka durkhmat phu samrki baka jingkmen ka bakrau peneng kini ki arngut ki start puli hau Hadien bakilami napo ka cakasyong lane kapsul balai lam no yaki ban lepat ya ka jingkmi bnia ya ka kot ya khia ka jongki And splashdown, Crew 9 back on Earth. And SpaceX Freedom, splashdown. Good main release. Copy splashdown. We see main chutes cut. Nick, Alex, Butch, Sunny, on behalf of SpaceX, welcome home. MeghalayaPost.news.